Ka jela Manipur ka beri ka jela ka bamdan hapreng ka jingsong sok menta ka sngi ka lai tere ujamang arja arpusan kala penlong daki program baper ban Kynmaw yaki Snem jong ka jingdon ka Jingïakynad hapreng ki jat benriu Meitei bat Kuki ka belas dang hakani ka tarik haus Snem arja arpulai kabla kata ya ka jingim beman ka sngi haki artli ki than ka Imphal Valley basensyar daki Meitei bat ki jakalum balasensyar daki Kuki. Ban Kynmaw ikani ka Jingïakynad lala ban saki ya ka jingdon ka jingkhang khardap ka balakot daki kanhon baper. Ka Meitei Group Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi kalakot ya ka jingkhang khardap haki district ki badon haki them ka baga Zomi Students Federation ZSF bat ka Kuki Students Organization KSO kila penjari ya ka jingkhang khardap haki district ki badon halum. Kuman syupen Kynmaw deha kani ka sngi jong Snem arja arpulai baga Jingïakynad jat benriu kalami hapreng ki Meitei bat ki Kuki kabala penlong ya palat arspa en rupo ngot ki briu ban yap si hajar sanspa ngot ki bala mensaw bat palat hinyo po hajar ngot ki briu ki bala petwer bat kani ka de kat kum ka jingdon ka rikon bat ki he sarkar. Hakani ka sngi jong Kynmaw ya ka sngi jong jingsdang ka Jingïakynad ki yo ki hat ki lakhang ki kali pat ba ki la sakut hasurok bat ki office shimet ki lakhang hakeleng ka jela lat no tang hakapor men step ban yo I ya ki katu kat ni ki kali shimet haki surok. Hakani ka sngi ki school ki college bat ki we ki snat trekam ki lakhang lut. La penjari ru ya ki bor pahara haki jaka bakongsan ban khang lat ya ki no ki kam bam kwa la ong ki he officer. Ka Kokomi kan penlong ya ka Manipur People's Convention hakuman Lampak Stadium ha Imphal kala kentu ya ki patba ban ya poi patba syakate ka jingyalang patba on penlong ru ka jingyat patba bat ka jingthang mombati ha kapor janmet ha Imphal ban burom ya kitu ki balaklat no ha ka jingsha thombor ki jat benriu Kuki ki badon ha ki jakalum jong ka curachanpur bat kangpokpi ki rakhi ya ka day of separation da ka badawa ya ka jaka ka wakerpang. Haswa kani hakapor khatway bejemen stamp la penlong yaki program haka wall of remembrance kabala snaker pang haka nongba curachanpur kum ka Kynmaw burom yaki tu ki bala sya penyap haka jingsha thombor hapadeng ki jat benriu kawai pat ka program hakapor arbaje labo haka jaka tap second haka bala tap yaki katu kat ni ki jat benriu Kuki ki bala sya penyap haka te ka jingsha thombor. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya